Tengah sosun gitu ki Samla mo ki badon sap. Wat kemilanti ki erot naka Sorkar namarka Sorkar kam don sap ban PJP. Kumba kam don sap ya lade kam don sap ru ban PJP. Nganoi pi lada syakiwi ki jelaya ki Norway ki no aklim dong shna ki ba teriman shna ki pa bon ha ki sap mo hani jelam khalanya ki kenteu hani jelai jongi kim kenteu ra namar balai namar kim don sap ki emle jongi ro. Blai shiboni pi ki parlok bai no te hakani ka parlok bai ni man ban pensyai pi man ya kloi jing mut ba pi khndet kan sa jepang ki e borok ki bangala yo Sngap ki kubor hakini ki singi ngawan man mi hang ni haran san nakawai ka jingkran jong wai uba ya ka ba uta uba ngam tip ude na ngala ban sung thu tang kom kran jong uthai ude na nar teng konstitusi ya ka ba ukran parsi kum ne ba pat ba ngani thu pi une uba uong ba uba arden ubju samskim uba arden ubju samskim haka konstitusi lade kublai shibun bat ki MLA hi ba lada pisngau thu kim dei tang kinong samskim ki dei kinong shna ain ngan ong tang katta bat sakawai hang ne hapok Meghalaya jongi don kon nungut ki MP dan kan nungut ki MP ma nakashilong sit kan nungut ki MP udan tang wei Henry ki pat ba lada lejelap election lada Henry kidon ki bru ma ndai ki pat ba kidon ki bru ki bada lejelap election hana ki hana ni you want stentia kum tang ta de lejelap satu ki on ta ki jing mo de yo gane phim so tho tang ya kataru tekan chu ai phila da phim so tho shu mi be chakmat ban kali ya ke ba phim so tho phim ju de ban kran akstap de haba phim tip ya ke ro tekan chu ai phi ko ba be halor ka parsi ke ba fikren ke ba phi ong lada yo lok ma shu klem sajan mento ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum ta nga kubur ya kata kadai kata Henry ngan ong phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi unlet pule doktor lada ndau lapas doktor sumartang ya kaying jong phi don jing phoida ayu kan ba lada ukhon jong phi ulet pule kum uloyar Henry unia sait tang na kaying jong phi phindon jing phoida ayu hi udan kami banyarat ki breu jong gajala lada udai doktor ni lada udai ayu yuro Henry kat utali nong mi khmat ubaya sait an pitharai supet na bai tang ya ka konstitusi la jong habai tang ya ka lapangap ka badan halendet yeng jong phir phimla bani shiri shanong karam phile jo ngan chui phi nai mi shakmat ngi hang ne menta kan ga jala be jongi ka don tang ga jingkulo mar sudah lada phimdan ka khmat pe ya po mobile lada umado ul apen kup ya ka keten ki put ki phlang jong bat menta ka la pau sai lada yangi upai ba ukhen kum ki put ki phlang ya kinong lapangap lilay ula khen sunan itu ithab ban ya klem po uang sunan ki syong hing lada ong mga mapi syong haying lawan penyap ubru dan step Henry keren hi sai pan kelet lut ki bru bar khoi Henry kata ka ketin ka baba lada philong kumuta unong mi khmal lada phimnang watang man pensyai ban pensngo supai ba ya ka bas ngotanat ka babharu nai keren syong no phila syukran be da ka balap la da ka balam ler ngas ngosam rekhe ba ya ka tu ka wai ga jingkren jong u ko baong hana ka jingkren jong tu madu angleng ga bu ang hana ba utu doktor nanglat unlit keren sikenta wadu modiru umpat yo ban keren sikenta wadu kan dhir urahul kan dhir umpat yo ban keren sikenta uta unang lat yo balatip lepa ku menang lat ada itu nang dei ro ong haoj yo balatip lepa ku menang lat tengam tip ngamla ban ai jingkhen le keren ne em tang siteng minit ro wat hapo jela Meghalaya na ka bantaka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro keren tang si pho minit de we bru balas lem tam pitharai ka chethele le ka bala bu por de we phinyo ban keren kata nai keren pen bit ai ru em nai keren pen bit ai ru em ko mado pila dai we na ki angleng ban yalap election nama kumu mado lada ulet lele kum chethe surat kut tang ka bara sentiu kut tang ba unra sentiu bat bo un shendur ban pen i ba ulet di sya si ying jongki kata hi ga diga chik sha Nganoi phi wat bisha li ki ru ha ka ba ka Sorkar jong phi ko ba
kala dep ngila dep ban yi upat ba un bishar ngangam wat nget yang upat ba shu Sngap henre wat nget bishari ma pi de la ka jong ka khamat hang ni ha jela jungi ke ek badon kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shngai pi tharai la da wan ka jing la da wan ka thma hang ni ha jela mi khalaya jungi ka nap tieng ka ba ule bhau mla jungi kin la im tharai pin nom la im ka ni borok ka ban kong ka di ba phim su tho ya ka jing long shi men shi para haying hasem la da shem jen jar utu la yimi tang tu la da shem jen jar tang tu mi tang utu la da kidon kirang ma rang ba ki ba mi shakman banya sait lem na ka ban ta jela handai bun mit ki ba mi tang banya sait bit na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla kolong ka ba do kata te ngashu ongi pi tang kata bakani ka Sorkar le naik mi lenti te ngaso Synei gitu ki Samla mo ki badon sap wat mi lenti ki rot na ka Sorkar na marka Sorkar kam don sap ban PJP kumba kam don sap ya ladi kam don sap ru ban PJP ngan oi pi lada shaki we ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba trimban shna ki pa bon ha ki sap mo hani jelami khalai ki kentiu hani jela jongi kim kentiu ra namar balai namar kim don sap ki emle jongi ro ye ki badan ka sap bam ra kumbara ka long kumbara JCB machine kum to hani lada pim dan ya ka sap bam leno ki borok ki sap ki jong phi ngan shu ai phi ka issue themator but ke issue border khapot kadi ka way na ka issue ka bashar khe bhaban kring election henrengan ong ye phi ba phin trade ka jing start ro ko Sorkar be phim dan jing start ba phin trade ka bud phi de Sorkar ka banuna bud phi de ka Sorkar tang ban bam sap way ba pada phi de tang Sorkar tan be na ye phi da ka ekalat phin tre ha ba phim dan ne ka sap kar dan phim dan jing nan jing start sing sim phang phim dan ka bud ka bor phim dan de ka ndala shep lele sa ka ba sabam long la klet na te la klet na kini ki baro shu ya pat hi ma pi pat ma ngam dan kam ban pensai ki jing chia ki jing yu baro khoj la da bakla o baro spa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensai kita la da bakla o baduk pade tang ya ke distrik konsil phi ya da baro shirta baro jing im ban pensai ban pensit ban pensat la dai kat ke jing le ka Sorkar kat ni ya duk saulut baro phi tharai ba ngade ngam ong re kanu Sorkar ngam don kam re ya kata ka Sorkar ban kentiu yang na mar nga na ka jinglong nong de dukan sia jonga kam la her ban kentiu yang show nong tri office ngan oye phi tang kat na nga ka wa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya sait lem na ka ban ta ka ri bat ke jai ban ri ka jing shong suk shong ngan batang kom tahi khublai shibun khublai che jan bye bye